Lait kam peon ha State Sport Council Meghalaya. Don tang kawei ka post ba lait bad ki class 8 shalor. Ka last date ka dei 11 tarik u July 2022. Kiei ki kot ba donkam? Ka birth certificate, ki mark sheet school, EPIC, Scheduled Tribe, experience certificate bad artylli ki dur passport. Ka application form ka dei kane ka standard form of application, phi lah ban download da kaba click ïa kane ka link hapoh description. Kumno ban apply? Phah ïa ka application form ha ryngkat ki dur passport, self attest xerox jong ki educational qualification certificate, experience certificate sha ka office treikam jong u Chief Engineer, State Sports Council Meghalaya, Lumsohphoh Nongthymmai, Shillong. Lada phi don jingkylli ne kino kino ki jingeh ne ki complain, sngewbha comments bad ngin sa ïarap ïa phi. Khublei shibun.